Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kulesibon ba Pynshai Syiem. Kulay piro kumjo Station ni kenu bat pi mata. Di hak ni singi i ba pimot Ïakhun yak Ilekshon MDC. Henry ngim i ba Pynlut file mission. Di thule mengi lon kai ka daw ba pim Ïakhun shu. Pynshai nga don ni kata kajing tumu ban yale mo. Di hadin kasulong tot ba nga kampat pendapat kre ba. Di sakaba aru ko don katu ni ka personal problem. Di na kata kadaw ya kaban le ya le klem kajing pen kre. Di nakaliang ko nga bahay mga num file nga nomination paper kay. Nak ka daw pi ngi pip ong ba pin Ïakhun dari pim ba. Klap pen kre te pin le gum no pin shong hajing ne pin kasan no. Yang mentah hi habang ngapai hi ngai ban hamalim konstituensi hi ngakwa hi ban kersian pe yang ni kaseng VPP kan keblai lam no ba arden nomor ba dei tang gani kaseng hi ke ba ngi ba kadon ka lawai haka kan nomor gani kaseng dei ba ko ong ba ka ke jai men ri ni kadon ke jingkit kli ki seng ki i kan taman la election de te kelakut no mereka ni keseng bat kadang kejingkit klik kan ya kejing cak orang. Kalau ya fair hi kejingkit klik. Dia nak kata kadau nak kalian kejong ahi ngan ahi ke full support. Ya melim konstituensi hi yang ni keseng VPP. Nomor ba ka bahiru ba in ailat yak ni keseng kan bahkan sensyar. Nomor mentala dengan isu kedokti ngim ailat tingin tip kumno ke bahan ni kesniu. Tinggi Paidbah gini masuk tu gini man ailat kan lada yaki weki seng gi ailat cipo khatsan na posnem te balim ailat mat ya gini kaseng mata san snem hagani ke MDC pe kile kumno kan te lada ka trai bha te Paidbah jong masuk tu ban ai susu hagi snem gi banwan andai lada ki suk tu pat makamlong te kamut kila ban Syiem pat da kuai pat garai kan Mi haki snem blak dap Ïakhun jong pi ko telinia cha Ïakhun yak MDC. Bat cha dan ro bat iba ardan. Andai mata im isu ba mi chakamat nak ka daw ba nel ami ba pina am ko wei te kalong ba nakaliang ko jong hi kalong at kambai la da piyo ban klina ten re ngapat ko mukpa te ngai iba hi khun gidang rit te man chakri ki Paidbah don kam hi ban ai ya ka full responsibility kan te ka bai ba nang penhe chwa ki khun ki nang yar bha ka jingmut perkhat ha ka ne ka kam politics te hang ta hi ken dala de ka por ka bala kham i bha la se insala hi ken ban satrai ken ka kam na kam tau Paidbah khanang bi nyo ban ai ka ka bha tam mar ka bahun tam yo Paidbah ke piong ban kersan ya ka seng VPP ki don bun tli ki seng hang ne hamlim balik Pynlut bar ki wei ne kim khot ya pi ne Pynlut Hima pi ne gikot hi tang ba ka sulong mengapat mensulik kersan lebo lemai mensulik kersan kumtu tang wai penjob election da kamlong rei habang kersan ini ban kersan bahkan job ke jai ben riu kan job ke konstituensi kan kata ka bokong san ne la dang isu kersan kumtu tang penjob election ni ubriu tang kalong self interest kan rei la dang kersan ni ka sang i ba ni haban Paidbah kata ka sang kan wan rai ke jing job ke jai ben riu hi kan Isu ban pai kin det nomor ba PPD MDC barem ngena melim nam khang ba ki samlam ta kin tep ya ka bam shwa chuba tai lam kin det la ka no sen pi job MDC ban na rusnem kan no pi job MDC khi job MDC na rusnem pra pu khandai hadu rusnem khandai pu khandai ngala long MDC ti hagini ki light term ko ngala long MDC ngala long ru EM jong district council te kan ma hu to ko por ngala bat ru IEM jong ka trade ngala bat ru IEM jong ka revenue tengah kan mau bah ti ki por mga bat IEM jong ka revenue ru namar ba ngala persyang hi ban le ki ga bahai ga jai ban riu ngala persyang hi ban li ai patah ki katu kat ni ki jai ban riu jong ki kasi jong ki besyong hang te po border jong Assam ke po pilang kata te ha ka bide ba trading license ru aku tu ka por trading license ru ka senjor ba te de hak tu kopor hi kan ba nakaliang ko jonga nga sa penmi ya ki order ban ngatho hi kan sa sarkar baka de ban implement no ya ni trading license ru wat ki ba de contractor ru te de na ru tu kopor hi ba
trading license nang mata ki contractor ru kasa implement kan te adu mata mene ngadon tu chichi ki banga bu bat ngai kan ka ba ngala le si shahi ngam dei ba ong ngala su ngap ngala le si shahi te aku beri ke constituency ru ngala trai bahi wat la ka MDC scheme aku tu ka pon le kam dadi ka long zero hi kan ka sulong bai tang na ka budget jong district council kam long bolong menta MDC scheme tu kawan bai direct na central government te men hari tu ki por government chua te MDC scheme hardly ka don 10,000 ka 1,000 10,000 rei menta ba te MDC scheme le se kala khambun bani wat ya MLA scheme ru lo da implement ba kata rukom ko badai nang ni sakhamat ulei te ka ba kham kongsan kalong ba la da ki ngiyo ikanong mi khamat ki ba nang khamla ban implement na ka benta ka developmental scheme rei ka ba kham kongsan ngapai ngomong ka scheme rei ka scheme ka wan unu bolong nong mi khamat ka scheme ka wan hi mde ba ong nga tu ka nga kami ap hi undolong unu ru ka scheme ka don ni uhap hi ban pentrei ten rei ka bakam kong san ka long ya ki an ki kanun kan ki bangi dei ban le na ka mata ka future generation ka ban sa shimti pat ya gani ka ri ki jongi kan la dang im don ki an ki bakhlan dang im don ya ki kendon ki bakhlan am ngi num shan ni sang ila don ki ka government ka central government ka ai bhai ki bar khoi ka ki pe ka six schedule ada ki pe ya gani ka income exemption income tax tu nang tai ka trading license ru nang tai ka land transfer ak ila don shibun bah ki bangi ong no ki kuli ki man yada yangi tang ba ka sulong pat lada ki ngiyo pat iki priu ki menang man pendon kam ya kani nang ta kalawe ki jai benriu hindi ki pendon kam pat na ka benta man kispa ila de kani ta kanom yalam ya ka jai benriu shan u sunuru em tinak ta kadaw ngi don kam hi ban yo ikinong mi khmat ki ban yata ya thir ba ngong ndai ban yata thani ta ka scheme hai ka scheme ngi don kam ngom ong ka ta wan be hi ta wan di ban yata ban ya thir ngi nyo ki priu ki banang ki bastat ki bi i jangai ki bala nang bala stan menu ki bala i jangai khang bangila ban wanra iki an ki bakhlang ken la tangi yo iki an ki bakhlang am kalawe jong gajai perdu jungi kanum yap no nomor balik ngiyo executive ke ada hipek bahai ke debate ya ke constituent assembly baka debate aku tu kapor ai khnang ya ni ka six schedule ngi apa ke district council ko long nomor ba kayo i ba ngi don kam gen man pen khlang daladi te na lor bakal ada ai kini Henry ladang ngipat ngimnang ban snai ka an te kalon rai ki je aku khrau kan nang ta kalawe jong gajai perdu ko jongi nang ta kalawe ki hon ki stiu man Syiem pateng ya ka khndo bas up ya ki yeng sem ya spa ka pho jong gajai perdu hi barok koi ko ban kan mau biang nomor piong job election ko hospem ka parti yo ko ha tu ko por nga job election ko independent ni ber license ki kun independent berok laisin berok laisin ngai le independent ni boleh pi jet ben independent pi kon ni sang namar kum ngong ni pi te ka ba hi kini ki seng namar ba ki seng ki babon ki seng em ki pana thli tang ka por election te daladap nang tu pate ki klet yu pai ba daladap nang tu pate ki mungkin mau syu ka jai berreu syu ka election te kin ong ka jai berreu kin ong idri wakadu dia lah long nak kumba syu ekran thamula no jaka fang idri ki presbin no te kan long ken te nak kata kada ongi ka jai perlu jongi ka sakanang kel her nang her asut wala dang iyo iki nong yalam ki ba i jai perlu maknaru ren la adap collection ki la klep ki jai perlu jongi kim dan puar ken ban sna ya ki an ki kanun ban ya chi cha khmat nang ta kalawe jong ka jai perlu jongi miling pai mat swa pi election kan mentang yong bakli program Pisa dipai lah por election chupi ABC ru program Pisa ban jet pi ha ka por election yang ki Paidbah ki dang khut ba pi ha ka to ka por ngani tu ipi ngam julut Pisa ngani tu ipi isen ai ting tang ka ki Paidbah ki wan chi yang ki wan chi bon chi khri ki wan ka group ki tap ki envelop kalau pi play ki to envelop em pi ni ki Pisa santengka ki Pisa artengka ki Pisa letengka ki Pisa sitengka ki dang don dor ba gitu ki wan ai yang Syiem pendon kami gini ba nang mata ke election fi nak tak ada ngan dele election ngam julut Pisa hadu menta meneru ngam ju Pynlut ngam ju penbelin hiru ti hadin jong ketuk pada ngai kawan kesan gini ka leer bi ke bawan ra ban pendon kam ra ke Pisa tinggi don bok pat menta pada bakala mi sekali ke PPP pada ketuk ke era of money pada kala du no
mentah kelawan pat ketua juk ban i ke jai berdeu kan ketua kapor ba ban i ke Pisa ban i ke Pisa kala duk no kapor ke jongi kala ki berdeu ki long ki ba khu adu kata-kata ya hadian katsan ar fosne hadian kawan sensyar yang gini ke jingpen bi Pisa Paidbah tit tang bayo Pisa jit baik dari mentah pat abi gini ke BPP la ai jing hikai biang baka Pisa kan don dor bukan ai te kemoong tetapi sengu don hok ba Syiem tapi sengu don hok te nai Syiem ru tang ba ka sulong ban kulet pat kenya ka bot jong pi na ba pilih pibut nam ta kalawe gi khun jong pi te san snem mde ba pibut nam ta junu pibut nam ta ka san snem jong kalawe jong gi khun jong pi jong ka constituency jong pi ka tai de ge kong san rela da pi ong ba pibut tang nambar ba pi Pisa ta gemut pil asyat kalai lagi jong gi khun gi kti ya kalawe gi jong ki ken ka ta de ge kong san Kemudian film election house nam balai film na election hamba pila job lai tem yang Paidbah it klaim kan Pisa tu. Pi ke jing sampai kisan juga ka sulong pi Paidbah ru jongi ru pati ke parti iu pi yele. Tengah ka tu ko por nga switch no asya ka NCP kan. Ti kibriu kim ai kan ye jing shania ke NCP ka baki ong ta ka NPP. Ti kim sultanat ni emat ke i jingai hi ke ba ke kabut jong ka ni ka seng NPP NCP selendet nak takadaw ki Paidbah ki balai ijingai ni ki ai bro kim sim la ai shu ye ngai ka jing job ngaru ngap pediam ni kadang sultanat ba ki kim sim la ai ka jing job namar bale se ki kami ijingai ban ya ka bangai i manga kan ti na kata kadaw hon hari jong hi ngai i ba ki Paidbah hi ka NPP hi kim da ai ka jing kersian hoi ga ong ai pi development pila ban ra mo rei ka kalawe jong ka jai beriu rangi ipat ba hangan ka juk jong ni mata ka jing jong ka jai beriu ka nang mi na ko ka por pio ka ni development kin wan ni dia wan ka no sarkar jang no jong nur ka wan ra development kan ko ma chu ai nuk sa ba thik ka long gum ka ni kan menta yo lut mo ka long thik kum ubriu kan bupang apa ubriu udon ha ka jing pang ka badang la ban pen koi mo li ra sa hospital ki ba yeng asem ki la li ra ha ka no hospital mo ona ki la li ra ha ka no hospital tikla ikendu ki doktor ong biang ni don't worry kane ka biang bai ngin put no hi menta mlele kan long kan job bai ti bayeng bapli din la ra se operation theater te la kala khbil ti ba hadin ba da put un sakoi kin mo ti rei ndala dep pade kata ka jing put ndala wan ra pat sabar ki bayeng ndala mi ki doktor pade ki kli kan ki ong kalong kum no doktor ka operation. Oh, doktor operation is successful, but the patient is dead. Terkejut ikan kejap berdiri. Oh, gini ini ailut. Tang ba, the patient is dead. Terkejut kejap berdiri jongi kejap no. Namar balai ngim perkat kenya kalau we jong kejap berdiri jongi. Namar ke kendau ka siap, ke tien ke thali, bat ke kain kur kain ka, kani ke dika kongsan ba kejap berdiri jongi. Tapi mensyah por election na pi ba MDC pi Pipat rong MNPP ne NCP atau apa? Mengelak ke MLA ke NCP. Longar nama ke NCP por mengelak NCP ke MLA ke. Ti langi pai biang kanjuk mensua ngim pat dan ki social media. Pi mensua kumno pi ajing ti Paidbah mana menta ki kan bang social media. Te baru berupan kambit ki. Pi tu ki por mensua ka dan tang ki print media kan. Ki print media ru ki play by the role. Wala ra ki Paidbah ki yo ya ka kubor si sen lanuru tang bapat aku tu ka por pat kalong ki Paidbah ki yo ekonomi khmat ki ba li tour si constituency man ka por ne fi menta pat ki Paidbah ki suk ba tiu constituency don kam li tour unong khmat aku tu ka por ngam ngadang step ngalami ngalai kendu ki Paidbah man ka sengi nak tang ngabu si office mani kendu ki Paidbah ngalap miet tang kumnu banwan ra ka scheme jong ki Paidbah nang tah bangadon assembly ki pa district council ngale la ka jong kam ban kersyani ban warra iki babatam na kamta jong Paidbah te ladang-ladang assembly ru ya debate ngetik ya simpen ta ka debate ladang-ladang po district council ru ngale be iki babatam kai te ngam jubu syardin ni iki berkhot ngale iki bala Pynshai hanga kai takadam so ki jingkit kli ka jing i ka jai berri ber ka jingkit kli ka fair ba kai Rangi pai mensua pengpat dan phone. Tu kapor empat dan kadang tu kalan lain kan suba kering ke lami na yang tu dia kedua MLA kedua MDC lah pun nak ti mentah pada tu MLA lo don pai khana MDC don pai khana ro pitip hi lo don sano ro pitip hi ti re tu kajuk jongi pada tu kalau kamdan ta ba kalong ka ngihapan
ya kenduk bagi video face to face, eye to eye, men ya keren bat ki ken na kamta ka aka ke jing don kam but ha ka jing go jong ngam ju up hin gi video bikin ong ha bang lek tu kisnong ngai i kum tu ka long kum tu ka jing don kam nga ong o ka ni ka jing don kam ko jong ping hab man le no but tu ka pon le pi ngan tu pi ka bot jet du bara ju don ni ai de emeli scheme du ngan tu pi ha tu ka por saulak saulak lai faulak menta man ngai la poi de ki kror la poi de ki ai re tu ka por ka jong it pi dan ni ai kan te ngaru abang le e kono ngam julong balong ini politician menta ting ini ki politician dengan ka juk menta ki nga ki klet ki ngi ki ngale what is central scheme du kidang not man kam to phi ki gani de scheme jonga phi ti ki politician menta le ka slong ki ale ki itang menta ban job election ban ong upai ba tip ti phi utip ba nu batrai nu bom trai ka kumbong ong pi kan ka scheme tu upai ba kawan hi ti te habang ilang no khimar ru mdei ba ngi sulong ai te ngi yo la ktrop te mdei ba pinong ipai ba o bangale ka to ka de kamram bu jong pi ha man le number pila yo la ktrop te pi ha pi ke man le te re ka kongsan e golong ka issue ba phile nang ta ka jai man riu khang ba ka pateng kinumlong kinong wei hala ka jong gari ka jong hi ke Nomor mata ki samla bun kim tip shu yule se kim tip yakane ka election yule se ki compare MDC but MLA pi bala job tang yakane ka election MDC kay ko borom ta shik ba nomor ba lembaga ka social media bakin jet yang nu ikmat kumno am ta election MDC pi gumenta ko buka ongai pi ka MDC ni ka kam kraw ni ka MLA ni tu pi la pi shim hakata ka rukom ka badai ba pin shim kan ka election MDC ni ka lang kamlong ka kam kongsan ka bolong ka ba koridor ba hadu kata tiana kata daw nga apil ye gini ki samla juga ni kejuk ke pemerintah ba pijit ye kinong mi khmat wat jit tang na pemerintah ba kejing songship wat jit tang na mata ka Pisa ndai pet ken ye ki leader kidu ki leader na ketua parti ke balong efektif na em ban implement sisya na em ya kata ka agenda ke manifesto ki jong ki ken namar ladang ngipet tang yu candidate ngimpet yu leader te na kata daw hi da election pada tu candidate kile la jong kim syate ken namar balai kamdan ka strong leadership re hakan ka juk matangi igi don kat tu kan ki parti ba ka don ka strong leadership te kamut ba ki Paidbah ru ki nong khmat ru ki banda job ru kin tieng ki chanran ken namar balai ba ka don ka strong leadership Andre ke parti kamdan ka strong leadership dal ajop na takadaw kilek sa ka jong sa thit ti na takadaw ki don ki parti ki bapli nga season ki don ki leader ki mangam kwa mention hang ni ki ba teng ki la trai hok exit man rew la trai sishan right man rew ki la kwa sisya man wan ra ki jing ba jam rew dal ajop de u ya klet u lek la ka jong ka tu te pi ka pangnot pi tu leader u trai hok sisya ti na takadaw ngi don kam ya strong leadership aman ki parti kan te ko mga menta te kamdan kata strong leadership hagni ki parti ki babun kan la se hagni election menta de tang way but artli ki parti ke bangi ba kadon kata strong leadership ka ba le se ki nong kini ki ban job menta ru la ki job ki mumnot ban bypass ya ke leadership la ni ki ka parti ka ba penjob yaki terangi ni pai menta nomor ba kai ke jikin tu jong phi ki MDC la ki bla job namar balangi pet dan ki MDC ne teteng la job ki perkat bek teng ko sila jong re ki klat nam tar je bante na taban sna ain ne nam ta jakan de ba ka tu kai kata kan wo fi ga mama ba ka de kata kan namar ba teng MDC na la job em ki pet tang constituency la jong namar ki kwa me le MLA effect de ki kata de ki pelong ki MDC kum ka jumping boat ti ki Paidbah menta ki man hikai school ki man ai ka jing seneng namar ki pelong ka kum ka jumping boat ta kamlong ngai jai perde kan don chono ti na kata ka daw ha bangi jit ia ki MDC ngi de man pet ya ki MDC ki ban don sha kata ka bor le ni ki ban don sha kata ka jing start le ni ki jing i jingai ban snai ki an di ba harukum na ka menta ka lawai jo ka jai perde kan namar lada tu MDC le no ka tu ka MDC kawan rai ki an dan ka nuku parti kawan rai ka an tu ka parti kan don sa te how mauling kniap ka ba sa tho knang ba ki wei pat ki pateng sa oh ka pasenchar ku ka parti ka long kumta kumba ngi ikum so ai nuk sang ba joy ki por menchua Martin Narian majau ki por ki menchua ki jong ba hoping adu menta ki beri kum kulet
nomor balai kedon ke leadership quality hakikan tian reha mentah defin mentah ada hadir leadership quality hakik kemudian te maki perkatang yang ini ke simet ki perkatang ini ban penklanya ke parti ban penklanya ke jai ban rio ki pe tik tang nu ban penklanya ke parti lah biang ki ke jai ban rio ki hiklet dan ada election lagi nyelek ban penklanya ke parti ki nyelek ban penklanya itu ki kumbaki ong gitu ki katukan nengut ki bekerjaan ki penklanya gitu ndai ki jai ban rio ki klet pan tinggi community ba hakan ke election mumtau Paidbah ustad unai be kawai ka karai ha kawai ka parti lani ha ka nugo parti ka baki ki yo i baka don ke jingkermen di nak kata kadau ko mo ngai pi di ngakami lenti ba kan ke parti VPP ba parti khnam kini ki mempat don dak em kani hi ka Paidbah hi unpe ba ai yaki khnang ba kan ka lawai ka mansawan kan long ke jingkermen ya ka jai meri bujongi kan rela rangi bakala te kamut kan long biang saju kan paidin biang saju kin perkat kin i jai meri tang ka election dadap nang tu kim i chu kat ba kini ki parti ki bai pat kindon ke jingkit klik kan ka mo ngai pi ke jing i ke jingkit klik ya phiar ta ka da ko jingkit klik bat ke jing i ka phiar bak la bak ba kan ti ngai skam ba ki pai ba kin ai ke jing kashan ka ba klan ba kam tam na kam ta kalawi jong gajai menriu kenang begin yo ki MDC sisa ki ba ki Paidbah ki dahun bat ki kalawi jong ki khun ki kitiru ki num khuslai ka yo ka kot ka kamai ka ji ka kam ka jam kan ya ibet kan ya renti kenang gajai menriu jong i kan num long gajai menriu ku basa yu jam dau ha kalawi ka mansawan bat kan num long ka ta gajai menriu ku ban sya yu jam dau kai pai yang menta te ka sulong tanggung ta hi sekru biang ngin sanangi kenduk biang teng ba ko mga ong pi kam tam e ni ki samla long kin long wan pe than e jing kedo kti ki brio wa du pe than e jing kedo kti kinu ho ya ki jing long nong mi khmat te ki don ki leader ki babakala ka ktin ka thali hakene ka tan relar pi pe pat ya ka long kan long suno kan pada ya ki we ki parti ra ki bakala ki policy rekam jong ki ngimpe ngi ong okala kan ni kan umlong kan ti ha ka jing terekam te kamut jing baklang ni hang tai kan non hi tang ba ngi dei ban ni pen bet leader ro ngi dei man song thu la ki baklang ni hang tai kim dei ban sungu kim dei ban dan kan no jing sungu po ban ong bang ngi kham bakla dei la ki bakla ki dei ban always ki dei ban long I'm sorry la dang la kum bakla kan no nama ka jai meriu jong yam ka dei ka jai meriu ka ba te beriu te blai ka jai meriu ka ba i ya la ka jong ka thamai nga thampep hi i community bang ni MDC kan long kum ka jing ka siu thia e ka lawi jong ka chai meriu jong i la dang i yo e ka party ki ba klan ki ba don sia ka jing ka kli e ka jai meriu ba kin sin sha district council kalau boleh sebut Pak Pynshai Syiem ko blai si bon